ka SENGSAMLA snong jong ka Pdengshnong Mawryngkneng ha ka siodieng ka Pynîakop da ka Pynîakop Tam Plastik nak benta ki hebret batru ka khu ya ki rut wa rut kiar jong ka snong ka balas dang nadu ka por step hadu ka por janmiet ha ka ni ka Pynîakop Tam Plastik la shimenta shirhem da ki khna jong ka ni ka snong bat la shimenta shirhem ru da ki samla hadu kilong kmi kilong pa ban khu ya ka saudong saukun jong ka ni ka snong ka jingthmu jong ka ni ka SENGSAMLA ban pelong ya ka Pynîakop Tam Plastik long kum shibenta ban a jingkai nak benta ki khna ki bade ban penblien ban le khoi la ka lo yela disimet ka ying ka sam baru apo ka imlang ka salang khnang bakin yo ya ka met ka bakoi ka bakhya ha ka ni ka singi hadien bla dep ban penlong ya ka ni ka program la samru ik khusnam sinung job ya ki habren ha ka ni ka jingsam khusnam dan langru ba lamprang kharbani bade presiden kahan sengkme ubolong ru kum kongsan kum ke jinga dan mentalang nak liang ba lamprang kharbani bat kum presiden kahan ulano siniang da song pisa sya ka ni ka SENGSAMLA sno Suwa bangan song nga suwa ban yetho yupi parano prosnam ki snong be ki snong mol kren snong ka jingle khoj ba jing khoj kadai ka wei ka tiar ka bha nak banta da jing tung ten pareng giong cleanliness is godliness ka jingle khoj kalong sebelum ka jinglong reply but hakaju ko por na kwa ban I mean same yegi habit hagaba kila yashim yegi sinjam na banta ka competition na banta ban yakhun bantam yegi taki jaban bantam yegi taki poste kibon saudong saukun jong gane snong Mawryngkneng Pdengshnong I mean same yegi ba wadu jengkermen kito kiwan baar balai kiwan basau basan namar rafilan ka mansim banikon ana ki ong ta ka fighting spirit hayo no jingkon ha ka wai ka smi uba khado kun sawan baswa kum kada jong ka jing penslori ki ka SENGSAMLA Pdengshnong Mawryngkneng bat kum kada tu jing penslor ya kini ki head hybrid hawa yele ana ki khon yono no kam aliang jonga kum presiden ngaso ban ai tang ini di envelope bread kan ba ngala ai dengan khot yau presiden yang SENGSAMLA Mawryngkneng Pdengshnong ba isim dengan ai ai soha nak ya ko seng kum kadak tu ding penslo apa ki organize jadi no program ilong tang ijing ai bread dengan khot yau presiden jongga SENGSAMLA Mawryngkneng Pdengshnong ba isim dengan envelope ba